Da kababurom ngakwa ban keli ya ke KHDC ban pene ya keriti kedustur ukhasi hato katheu tang ya kaba ajat kemi ne kumno hato ukhasi umdon shu ki waipat kiriti kidustur bala ban yalam da ummen barim ban pene ya kedustur ukhasi upat ba udon kam ban tip da kabatikna ki aide ki waipat kidustur ukhasi Lese kan jin dalam hapalat lada ke HADC kan pensyai pajba ya ki waipat ki dustur ukhasi ki ba ka juk menta ka don kam ban bat ban but renti lada pene tang ye ka matrilineal culture hato kata kala biangmo ka ba pene pensa ya ka dustur ukhasi ngati kena badang don bun ba ki rukom im ukhasi nadu men barim kulong kuma namar ka ba ajat miru ka dei ka dustur nadu men barim kulong kuma kamlong kabacong nia ban ong penne pensa ya ka dustur ukhasi pang da ka ba penne ya ka ajak mi ki bor badai pet ki hab ban kenthop ya baro ki dustur ukhasi nadu men barim ne pi ong ki waipat ki dustur ukhasi kim dalong ki badon kam kumbaladon kam kamatrilineal custom ukhasi ha ka ba khadu dustur dai ka dustur hi omdon barit omdon bakrau Rela kerpat ya ki bor bahalor senyubha pensyai pajba ya ki waipat ki dustur ukhasi bat lese ha kata konong rim ngin yepej hato ukhasi ne ke HADC kadang la da shisha ne em ban penne pensa ya ke dustur ukhasi ngin jin dekmen palat la da ngila ban penne pensa ya ke dustur lajong hanrei kamdei ban no siliang tang da kebak deu ya ke jatmi om dei tang kata bat om dei hiru banga yesha ya ki ba ajat pa kani ka ak kawan ha usnam khat khandai pa khandai thumeu bat nadu bapa se katai ka ak kamdon kata ka jing pendu ST status ya ki ba ajat pa hanrei ngi de yaki kore dang mentang lada ka an ka trikam nadu balak pas ya ka jing dei ban pendu ST status ya ki ba ajat pa tingangit uno uba ajat pa un hapan perkhat arsin shuwa ban le kumta hanrei habasan jor ka an ti ubabun ukhasi ubasneu dai ban ajak pa ti ule mon ken kat ba usneu bit na kata kadau ngasneu ban ong ban penderking ya kane ka an hab bandon da ka court of year khanang ba kanam kta ya ka jinglong khasi ki to ki ba ajak pa khublai shibon